Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba ïeit. Ha kane ka video nga kwah ban pyni lem ha phi ki para Khasi katkum ka jingtip bad ka jingïaid lyngba jong nga ban kamai pisa haba ngi upload ïa ki video jong ngi ha YouTube. Te shuwa ban ïaid shakhmat ngi hap ban tip shuwa ïa ki rule jong ka YouTube. Kine ki dei ki rule jong ka YouTube. Number 1, duplicate content. Kaba mut ngim dei ban upload da ki video ba la shna lypa lane ba la upload lypa ki briew ha ka YouTube. Number 2, original content. Kaba mut phi hap ban upload ïa ki video kiba phi ïoh ban ring hi lane shna hi lane phi la ïoh jingbit na ki trai video. Number 3, phi hap ban ïoh 1000 ngut ki subscriber bad 4000 ngut kynta ki nongpeit ïa ka video lane ïa ka channel ka jong phi. Ynda phi la ïoh katta, hadien shi bnai tam phin sa ïoh approval na ka YouTube. Ynda phi la ïoh approval phin sa lah ban monetize lane ban kamai pisa ïa ki video ki jong phi. Ba phin ïoh ïa ka jingsiew na YouTube phi hap ban shna account. Lada phim nang ban shna ïa ki account ki jong phi, phi lah ban peit ïa kane ka video kaba nga pyni ïa phi harum. Step kaba nyngkong, phi hap ban leit ha uno uno u browser, like Chrome lane Firefox. Shu YouTube monetization. Nangta sa click account monetization. Number 2, lada phi la dep don email ID, phi hap ban sign in. Lada phim pat don, phi hap ban ai create account. Number 3, phi hap ban type ïa ka channel jong phi kumno ba phin ai kyrteng ïa ka channel. Number 4, phin click hangne ba thoh apply for monetization. Start. Number 5, select baroh ïa kito ki box, I accept. Number 6, sign up for AdSense. Ka mut kane ka dei kaba donkam bha. Namar ynda phi la ïoh kamai ïa ki video jong phi, kin sa send ïa ka pisa ha kane ka account jong phi. Number 7, shu ai next. Number 8, Number 10, phi hap ban pyndap lut ïa kine ki jingpyndap hangne baroh. Uwei pa uwei, wat nym ïeh. Number 13, kaba mynta ngi la dep lut baroh ki step, ngi hap ap tang ban ïoh 4000 needed for review bad 1000 needed for review. Kaba mut lada ngi la ïoh kato, ka YouTube kan sa review bad kan sa ai approval ïa phi hadien shi bnai tam, bad kumta phin sa lah ban kamai hi pisa lyngba kane. Lada phi sngew ba kane ka video ka ïarap ïa phi, te subscribe bad share ïa kane ha ki paralok, ki para Khasi baroh, khnang ba ngin lah ban kamai kumba kiwei ki ri ki kamai. Khublei shibun.